Kohan men kopara mendakisngi ngios biang nak gospel jong ulukas kalonong kabasau kalain katsau hadu arpuar. Habas dang jong ke gospel kabang ngios mentan kaong kumni ujisu udon kabor jong sim bakoj. Ujisu udon kabor jong sim bakoj. Bat ngios bau jisu pensisya ya kena kejingto kaba ngios habas dang jong ke gospel. Menta haba ula pai sya kejaka kebalahe kajaka kebalapan he lapan san yu Nazaret ula rung hapo ke sinagog bat hakasngi sabat ula pensisya dakala ki jong kiktin ki bau kren lengba kajingto bakoj kaba ula puli kata kedai umensim jong utrai udon hanga. Kane kedai kajing pensisya jong jisu ya ke kebala kren ha kajing im jong u. Ya ke bala kren syapang jong u. Haswa ba en khayu bat hadin bala khayu bat hakapor keba u heusan kadba udang yelap ya ke kubor keba bah. Ko hanmen ko para kine ki atali ki line ki ba Jisu kren ha ke gospel bamata kesngi ngakwa banshim kum kimat posan hangi nagbanta jungpi bat kum juru nagbanta yalade kabadeng kong kadai kanai kalain kabang ngaladap sim ladadap ong manta kabau Jisu upule nagajing tho bakoj umensim jong utrai udon hanga kanai kaju ke kentin kanai kaju ke lain kabamanga mapi ngiha ban penken mau yalade man kasngi umensim jong utrai udon hanga. Yang badia pi lapan selek nadu basdang kajing Kristan jungi da kabor jong utrai lengba kajing don jong umensim bakoj. Menta habangi syong hangni. Menta haba pios ngeu naying. Ni hakano kejaka kebapi dan pihaban kenmau ba kamensim jong utrai udon hapi badhanga. Den mata kedau ngi don kam ban ri kendong ya kane ka jingdon jong mensim bakoj ha ka jing em ka jungi ngi don kam ban pan klan ya kane ka jingdon jong mensim bakoj ha ka jing em ka junga ka jungpi ha kano karkom ken ko hanmen ko para ngi la ban pan kan mau ya kane ka jingdon jong mensim bakoj hangi iwei paiwei hakano korkom kain ko hanmen ko para ngila ban pan klain lene ban pan hem ya kane ka jingdon jongmen simbakoj ha ka jing em ka junga ka jungpi klempep nengkong ne shabe ngila ban pan kan mau yala de da ka ba ngi keno ya kine ki kentin ki bau Jisu ong men sim jong utrai udon hanga kine ki kentin ki ba mangama pi ngi haban jer ngi haban keno ban pen ken mau yala de man kapor habangi pen ken mau yala de bau mensim jong turai udan hangi ka ba ar komno ken ngi laban pen klanyu da ka ba ngi duai da ka ba ngi pule ya ki kentin gi jung u da ka ba ngi im ya ka jing im jong ka jing im Kristan ka ba khot ka ba soti ka ba leloi habangi im ya kine ki jing em ki jing duai ki jing pulai kitin ki jing blai but ban em ki jing em jungi ha ki jing khoi ki jing soti klempep ka bor jong men sim bakoj kanang yai ham kanang yai jileu ha ki jing em ki jungi henry pen ban lada manga ma pi ngi klet no ya ki jing duai jungi lada ngi klet no ban pulai kitin ki jing trai lada ngi klet no ban em kata ka jing em khoj lane ban pan kan mau yala de ba men sim utrai dan ban nga klempep ka jingdon jong men sim bakoj rengkat bangi kanom paushna lengba ki kam ki bangi le kanom paushna lengba ka jing em ka jongi den mata kadau nga khot nga wari phi ko hanman ko para bad yala de ru kumchu bangin pen kan mau ba yanga bada phiru lapan sle da ka bor jong men sim bakoj ka bau trai hidala de u ai hangi ka ba arpat ka ba nga ko ban sim na ka ba ki kentin ki bau Jisu u la puli ne keno ha ka gospel bamata kesngi kane kadai kane ban lapan sle yanga ban ya lap ya ka kubor babha lapan sle ya utrai Jisu ban ya lap ya ka kubor ke babha kine ki ju ki bau Jisu ulayo kata ka jing pensle yang ngiru lapan sle ban ya lap ya ka kubor ke babha nongkong na shabe ngi habar snutho ka ka kubor babha
ka khubor babha day u Jesus Christ hi dalade day ki kajing im ka bau Jesus la im day ki jing hikai ki bau Jesus la hikai kata ka day ka khubor ka babha ka bamanga ma phi ngi ha banya lap ha ka parthei boro ka we ka bamanga ma phi ngi day banya lap le ba ban pen priang sau dong ka leng ka jaka ka ba ngi im la ne ka bangi sa ne ka jaka ka ba ngi le kan mau yang apa dia pi lakhat balapan sle banya lap ya ku kubor babha nakano kano kadau ne ka banta hakajing em gajngi hanrei kan mau ngi lapan sle daw man sim bakoj banya lap da ku kubor ya ku kubor ka babha ka badai jisu ka badai ka jing em jungu ka badai ka jing hikai ka ba ulah hikai yang apa dia pi habalada mangama pi ngielap ya kubor ka babha lada mangama pi ngi don kata ka jingsnu thu ba ka bor juman simba khoi ka don hanga klampep ko hanmen ko para kat ka jaka ka bangi le kat ki bru ki bangi kendu ha ka jing em jingi kin sayo mat ya ka jing lai loi kumbangi yo i bau jisu lapan sle yo ban pen lai lu ya kito ki basat set bandi lane ki basate hakabor chung suj hakabor jung baman klempep lada manga mepi ngidon kana ga jing sutu kaba kabor jung mesem khoj ka don hangi lada manga mepi ngiyalap ya ka jing im jung jisu lada ngi ai kata ka jing hikai ga bau jisu la hikai ngi haki we pan klempep kito ki badan haki jing e jing dinjar kito ki badan hakoidi lane kito ki basate merau haki jing snu ba per kin sayamat ya kabor jong ka jing lai loj bat kumcu yala deru der mata gadaw ko hanmen ko para hakane kas ngito ken ngin puson yala ka jong ka jingem ngin pekme yala ka jong ka jingem ha to shisha mangi iwe paiwe ngisnu thu na em ba ka bor juman sim bokoj udan rengkan ban ngi ha to ngisnu thu na em ngi pediang na em ngi kloi na em ban le khamtame ban yalap ya kata ka khubor ka babha ka ba yangi lapan sle khabrep ki khmat ke jong pi jar manta puson yala ka jong ka jing em pekme yala ka jong ka jing em lada mangama pi kum ki khon ki jung u ngim sem lala ban le ikine to ken manta ka sngi ngin pan ka bor na trai hi dalade bamu unang pan sle shu yangi unang pan klan shu yangi ya kata ka jing pan sle da ka bor jong man sem bakhoj bamangi na la pan raham ya ka bor jong man sem bakhoj ha ka jing em ka jungi bagi la ban yalap ya ku khobor ka babha na ka banta ka jing lai loj kito gi baset emrau ha ki jing sneu ha ki jing e ka jing janjar ha ki jing pang ka jing sitom bat kum churu ban pen jam ya ka jing em jong kito ki ba don ha ka jing sneu na ka jing melin and yoro ya Jesus Christ amen.